Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ki jingpule mynta ka sngi ki hikai ïa ngi halor ka rukom ba ngi dei ban im ha ka jingim mynsiem. Kumno ngi lah ban pynjanai ïa ka jingim mynsiem jong ngi. Baroh ma ngi ngi thrang ban pynjanai ïa ka jingim mynsiem. Baroh ma ngi ngi thrang ban ïeit ïa U Jisu. Baroh ma ngi ngi don hapoh jong ngi ïa kata ka jingkwah ban shakri ïa U Jisu. Hynrei don bun ki briew kiba kylla ha ka rukom ba ki ïadei bad U Jisu. Lehse ki pynsan ïalade halor ka jingim mynsiem jong ki. Kumba ngi ïohsngew na ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u wanrah ha khmat jong ngi ba ngim dei ban sngew sarong halor kano kano ka jinglong mynsiem jong ngi. Lada ngi ïohmad ïa ka jingïeit U Jisu, ngi dei ban sngewnguh ïa U Jisu. Ba ym dei namar ba ngi trei shitom ngi la lah ban roi ha ka jingïeit U Khrist. Hynrei ïa ka jinglah jong ngi ban ïeit ïa U Jisu, ïa ka jinglah jong ngi ban shakri ïa U Jisu, ka wan na bneng. Lada U Blei um ai, lada U Blei um pynbit ïa ngi, lada U Blei um shai ïa ngi ban ïeit ïa u, ngim lah. Na kata ka daw ha ka gospel jong u Ïoannis, U Jisu ki ong, lymda U Kpa u khring ïa ngi, ngim lah ban wan sha U Jisu. Man la ka bynta jong ka jingim mynsiem ka trei da ka bor jong ka bneng, da ka jingaiei jong ka bneng. Bad haba ngi pynrit ïalade, kata ka jingaiei kan sdang ban wan tuid halor jong ngi. Ngi ïohsngew na ka kitab Sirak. U nongthoh Sirak u batai shai kdar ïa ngi, ïa kiba sarong ki sah jngai na U Blei. Ka jingsarong ki pynjngai noh ïa ngi na kata ka jingïeit U Jisu. Ka jingsarong ka khanglad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Nangta u dang ïai bteng ban ong ïa ki jingduwai, ïa ka jingkyrpad jong ki khunswet. Bad ka jingkyrpad jong ki rikynthei ka poi sha U Blei. U Blei u sngap kloi ïa ka jingngud jong ki khunswet. U Blei u ïohsngew ïa ka jingngud bad ka jingduwai jong ki rikynthei. Namar ki long ki briew ba thylliej. Ki long ki briew bym don mano mano ban shaniah. Haba ngi sngew marwei ha ka jingim jong ngi, ngi sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingïaineh bad U Blei ha ka jingim jong ngi. Hynrei lada ngi don bun kiei kiei baroh, ngi shaniah nyngkong ïa kiei kiei ba don, lehse ka lah ban long ka spah jong ngi, ka lah ban long ka nam ka burom jong ngi, ka lah ban long ka jingstad jong ngi, ngi pyrkhat ïalade, ngi tip hi, ngi nang hi, ngi nang ban leh, ngi nang ban im, ngi nang ban kamai, ngi nang ban pynïadei bad ki briew. Bad haba ngi sngew biang ïalade, ka jingma ka long ngi jngai na U Jisu. Ngi jngai na ka jingkyrkhu, ka jingsngew biang ïalade ka pynjngai ïa ngi na U Jisu. Ka jingsngew biang ïalade ka pynlong ïa ngi kiba sarong, ngi pyrkhat ngim donkam ei ei, ngim donkam ïa ki para briew, ngim donkam ïa ka jingduwai, ngim donkam ïa ka jingkyrkhu, pynban ngi sdang ban pynlong ïalade U Blei pynban ha ka jingim. Kumba ngi ïohsngew na kane ka gospel mynta ka sngi. Arngut ki briew ki la leit duwai, uwei u long nongpop, uwei u long Pharisi. Bad u Pharisi u la pyrkhat ïalade, u long uba pynbiang na dong sha dong ha ka jingim mynsiem jong u. Bad bun ki briew ngi pyrkhat kum une u Pharisi. Une u Pharisi u la pyrkhat, nga pyndep janai ïa ka niam ka rukom. Don bun ki Khristan ki pyrkhat, nga leit jingïaseng sngi U Trai, ngam ju pep jingïaseng sngi U Trai, nga shah jingit ha ki sngi Thohdieng Bakhuid, nga shah jingit ha ka sngi Balang Byrdpei. Bad ngi pyrkhat, ngi pynbiang na dong sha dong ïa kaba dawa na ka balang, ïa ka jingkynshew balang bad ka jingsynñiang balang bad kiwei kiwei ki jingai sngewbha. Bad ngi pyrkhat ïalade, lada nga pyndep ïa kine baroh, nga long u briew uba biang beit. Lada nga la lah ban pyndep ïa kane baroh kaba la kynduh da ka balang, nga la kylla long uba janai. Hynrei sha lyndet pat, ryngkat bad kane ka jingpyndep baroh, ngi leh ïa kiei kiei baroh bym long ban leh, bym long ban im. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki kheiñ ïa ka niam ha kane ka dur, ki kheiñ ïa ka jingngeit ha kane ka dur. Nga la pyndep ne em ïa kane, te balei pat ki kren kumne ïa nga? Nga la pynbiang ne em ïa kaba la dawa na ka balang, sa kaei pat nga dei ban leh? Kane ka lah ban long ka jingkylli jong bun ki briew ha kane ka juk. Bun ki briew ki ong, oh, nga long u briew uba biang lut. Nga long u briew uba pynjanai ïa ka jingim jong nga. Ko hynmen ko para, lyngba kane ka gospel, u Jisu u bta ha ngi, u kynduh ïa ngi, kata ka jinglong, kata ka jingpyrkhat kam lah ban ïarap ïa ngi ban poi sha bneng. Kata ka jingleh jong ngi ruh kam lah ban ïarap ïa ngi ban poi sha bneng. Namar u Jisu u ong, une u briew ba wan sha ka temple, u la ïeng da ka jingsarong, bad u la kren da ka jingsarong, bad u la batai da ka jingsarong ïa kiei kiei baroh uba leh. Bad u la klet pynban ïa kaba u la klet ban leh, ne ïa kaba u la leh bym dei ha ka jingim jong u. U la pynsan ïa lade. U la pynsan ïa lade. U la pynkhraw ïa lade ha khmat U Trai. Nga long u briew. Bunsien ngi tip, haba ngi sdang ban ong, ngi sdang ban kren da kaba ong nga, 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 kata ka kylla long ka dak ka shin jong ka jingsarong. Bad u la pynlong ïa lade U Blei ha khmat U Blei. Bad u la kyntiew ïa lade kham palat ïa U Blei katba u la ïeng ha ka temple. Bunsien don ki briew lada ngi peit ïa ki rukom ki briew ki wan shim bynta Mass bakhuid ha ka ïingmane. Ngi lah ban ïohi ki briew kiba wan lehse ha ki jingïaseng bapher bapher. Ki dang pynkhraw ïa lade ha ka riang ka bei teng teng. Don ki briew ki pynkhraw ïa lade da kaba pyni ïa ka spah jong ki. Don ki briew ki pynkhraw ïa lade da kaba pyni paidbah ïa ka jingstad jong ki. Don bun ki briew ki pyrshang ban pyni ïa lade ha khmat ki briew, wat haba ki wan ha ki Mass bakhuid ha ka ïingmane. Bad u Jisu u kdew ïa ngi iwei pa iwei kiba don kum kane ka jinglong, bad u ong, ngi ruh ngi long kum une u Pharisi. Ngi pyrkhat ngi dang leh bha, ngi pyrkhat ngi pyndep janai ïa ka niam ka rukom. Hynrei ka sha lyndet jong ka jingim ngi leh ïa kine baroh ban ïoh burom ha khmat ki briew, ban pynsan ïa ka jingim, bad ngim ju don ka jinglong ban pynrit ïa lade khyndiat ban ong, nga u nongpop. Ngi kynmaw shisien haba u Pope Francis u dang ïalap, u dang kren bad ki paidbah, u ong, nga long u nongpop ba plie tam hapdeng ki briew baroh. Bad haba u la ong kumne, u dang leh aïu? U dang im ïa ka jingmut jong u Jisu. U la ong, nga long u nongpop ba khraw tam. Hynrei bun na pdeng jong ngi, ngi pyrshang ban pynsan ïa lade. Teng teng don ki briew ki leit pla pop, ki ong, ngam don pop ei ei ban pla, hynrei nga wan ban pyndep ïa ka rukom. Namar nga ïohi kiwei ki leit pla, te lada ngam leit kam long, namar da ka jingshisha ngam donkam ban pla pop. Teng teng ngi ïohsngew kum kine ki briew. Teng teng ngi ïohsngew ki briew ki kren ha ki ïing ka sem jong ngi, sa leh aïu ba nga leit Mass? Ngam donkam ban leit Mass. Ha kaba shong ha ïing ruh nga nang ban duwai. Don bun ki briew haba ngi sneng ïa ki, lehse lah ban long ki mei ki pa jong ngi, lehse hynmen ki para, ynda ki la kynjoh ïa ka jingstad jong ka pyrthei ki sdang ban ong, te ngam ju leh pop ei ei. Ngam ju leh pop ei ei, kaba mut nga long uba hok. Ngam donkam sakramen, ngam donkam ban leit duwai, ngam donkam ban pule Baibl, ngam donkam ban pynshong ïa ka jingïeit jong U Blei, namar nga long u briew ba biang lut. Kane ka dei ka jinglong jong ka pyrthei, Bad ha kaba hikai halor ka jinglong jong une u briew Pharisi, u Jisu u kdew ym dei tang une u Pharisi, hynrei u Jisu u kdew ïa nga bad ïa phi ban ong phi ruh phi don kane ka jinglong. Nangta u Jisu u pyni ha ngi uwei pat u briew, u nongpop, u nongkhrong khajna, ma u ruh u la ïeng kajuh ka jaka, kajuh ka ïing mane, kajuh ka jaka ba don U Blei. Hynrei u la lap U Blei, u la lap u Jisu, u la lap jingïeit, u la lap jingisynei. Hynrei une u Pharisi um shym pat lah ban lap ïa kaba u nongkhrong khajna u la lap, u la ïakynduh, u la ïamad. U nongkhrong khajna um shym la pynkhraw ïa lade. Pynban u la pynrit ïa lade. Kumba ngi la ïohsngew na ka kitab Sirak kaba ong, ïa ki jingduwai jong kiba sngewrit ka kot ïa ki lyoh bad ka sam lyngba ki lyoh. Namar ka jingduwai jong kiba sngewrit ka sam lyngba ki lyoh bad ka poi ha khmat U Blei. Bun na pdeng jong ngi ngim don bor satia ban sam lyngba ki lyoh. Haba ngi duwai, ki jingduwai jong ngi kam kot ïa ki lyoh ne kam sam lyngba ki lyoh, namar kam mih na ka dohnud ba sarong, kam mih na ka dohnud ba pynsan, kam mih na ka jinglong kaba sngewkhuid ïa lade. Hynrei une u nongkhrong khajna, haba u la duwai, u don ka bor hapoh jong u ban sam lyngba ki lyoh. Ko hynmen ko para, ngi dei ban sngewthuh lyngba kane ka ktien U Blei ba man la ki jingduwai kaba don ka bor ban sam lyngba ki lyoh, kin long ki jingduwai kaba wanrah jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban don ka jinglong jong une u nongkhrong khajna ban ong, ko Trai, nga long nongpop bapli. Ngi dei ban long ba shlur ban ong, nga la leh palat palat ha ka jingim jong nga. Ngam don hok ei ei ban ïeng ha khmat U Trai kumba la duwai une u nongkhrong khajna. Bad kane ka long ka jingduwai kaba pyllait luid ïa ngi. Kum kane ka jait jingduwai ka wanrah jingkyrkhu ha ka jingim. Ka ktien U Blei ka ong, une u briew uba phla ba nga long nongpop bapli, u la leit phai da ka jingsuk mynsiem, bad uta uba pynsan ïa lade u la leit khlem U Blei na ïing mane. Bun ki briew kiba la leit sha ïing mane ki leit phai khlem Jisu namar kane ka jinglong. Bun ki briew ki wan shim bynta Mass bad ki jingïaseng bad ki jingduwai, ki leit phai khlem Jisu, khlem jingkyrkhu, khlem jingsuk, khlem jingkmen na ki ïing mane. Ngi lah ban peit, ngi lah ban ïohi, ngi lah ban puson ïa lade. Katno sien ngi la wan phai na ki ïing mane khlem jingsuk. Katno sien ngi la wan phai na ka Mass bakhuid khlem jingkmen. Katno sien ngi la wan phai na ïing mane da ka jingsarong. Bad U Jisu u ong, bun ki briew kiba la leit sha ïing mane ban duwai, ki wan phai tylli khlem Jisu, pynban ki wan phai biang da kaba pynarshah ïa ka jingsniew kaba har rukom. Lehse ki wan phai da u bymman, ym bad U Jisu. Ko hynmen ko para, ngi ïohsngew na ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Timothi, u la ong, u la teh lut ïa lade, u la pynlong shakri ïa lade, u la pynrit ïa lade, mynta u ap na ka jingisynei ka jong U Blei. U ap na ka bynta ka jingisynei ka jong U Blei, hadien ba u la trei shitom da ka jingsngewrit mynsiem. Kane ka dei ka jinglong kaba ngi dei ban don ha ka jingduwai. Ngim dei ban kren sarong, ngim dei ban ïeng sarong, ngim dei ban pynman hok ïa lade, namar ban pynman hok ïa ka jingim jong ngi ka shong tang ha ka bor pynïaid jong U Jisu. Ngi duwai ha kane ka Mass bakhuid ba ma ngi iwei pa iwei ruh Ngin don kata ka mynsiem jong une u nongpop. Ba ngi ïeng ha khmat u Jisu, ngi shim bynta ha kane ka Mass bakhuid, da kaba pynrit ïa lade ban ong, nga long uba nongpop, nga long kaba nongpop, nga la leh bun kiei kiei baroh. Bad katba ngi sdang ban ong, ngi long ki nongpop, ngim don hok ei ei, kata ka jingduwai kan sdang ban sam lyngba ki lyoh ban poi ha khmat u Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Pynlong ïa ngi ruh kiba sngewrit mynsiem, ba ka jingduwai kaba ngi pynlong ha kane ka Ïukharist bakhuid kan sam lyngba ki lyoh ban poi ha khmat jong me, ba men pynhap ïa ka jingkyrkhu halor jong ngi, ba ngin mih noh na kane ka Ïukharist bakhuid da kaba suk mynsiem, da kaba laitluid na ka jingteh jingkhum, da kaba laitluid na ki pop ki sang jong ngi, da kaba laitluid na ka jingpang jingshitom jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.